company ay kanigyan sen but kunjuro yaki nang kami kilong pa kikon samlai ki hat kibare baro kibaya don lang han klimat chani opor dia ha kabangin kong asnyo ai khule ka managing committee jong ka women second thing assembly ka ba lakan ma wan bo e ka teng jong a bang yo an roi lang ba kin gi khon iksio ada ni klimat chani opor oi sha opor ka ba ngadang somla mas chai roi haga district le jong haga jasang district haga jasang sarbil haba gibo yang aban roi temen pada wakan bela ikut sama injur roi show te haba komite jong women assembly jong jasang thai kala bu mat ngalayo ICT bagi laong ba phidi ban ai ga jong roi ka ba kerpang te ngalas ngoping bayong sipor re abang pek kade team ka ba kilabo ka team ka ba loong bang long jin thau khala ki jong play but ni yo ban ya cha jin shai but ni ya tre ka mo jong play teng la shu sna ya ni jawai but ni roi man ta ba ki kon seo